kejar ni abang bang yem dai shu ban fail jawab hi ke basai kalau bang ke bau blay ule ka bha namar ke jinglong ke jingman hapo gentiles ni te bha ni yem do na sarkar ni do nagaleng pursha ban ni don tang sawet kemeli kini kira nagaleng sinshar ki patlut ye ka bor hakti ki pat ye ginong ram shnong bat kila banle ye ka no kakam ga baki ki kwa lesi kala bandon gono ga jingja ka bangi ngim kwa ka banjan den mak tangi sno ba ai ga bo play upnya nya ban priang kum kita ki bangi handa ngim du jingerman bahau arbu para phenum yo shu e ga lat banle kum ba pile hakan ga election MDC phenum yo lat shu banle kum ba pile hakan election MDC namar balai kum bangi long ngenom song thai ngi kwa ru ban wan ani ban ai men sim ya kitu ki ban no men sim namar bangila sha job lesi haga MDC election ngem dai ban no men sim ka jing job ka jing prangot hangir ka ge jing stang bat na smo ban ai khumlei kerpang ya paro ki prangot haringkat unoyalam jongleng persha bagane ka session ka blade kila pin I shisha bagilong kita ke no yasa ke no yatai kila ya kren ni ki mat hapo GHDC kamju kamdon kot ngatip baga don ke jingatai kaban shimpora po GHDC hagi snem ke bladep dai tat adu bedal rong ke MDC jong the voice of the people party bagalaton kata ke jingatai ki mat ki babun bat om shimlala ban shupnia darbar tang shipau bat khat san minute kata ka ke jingjop ka baning kong ban ngare ban ai kuplei ki bat kinang dairu ban yeng scam hagane ka nongrem ka ba party kalailam ki ipai babi ngiwan bani thu epi bandai tamani ngi shukren tang nakaktin yaga jingle bor tang ban shupin thami bagi briugin sngosen ayangi ngi kren yaga jing shisha the voice of the people party kanum kren tang bangin yonong lani mentoy election lani bangin yo yaga bot snolem ngem ko yaga bot snolem ngi ko yaga bot kama sloto balai ki bot yaga voice of the people party yem ko namar kata ban shene haga bot snolem ni kram kran namar kata ban snolem ban snol snengi ni kran yaga ji shisha na kran pa assembly ngai pili habagan